no child should be left without vaccination. Dan iway Khyllung ru ibadai bayin banem yo iaka routine immunization. Hini kesngi ki Dr. Jong Jalab kantup i Dr. Yainis Kem Lingdwa Mauplang pediatrician i Dr. S. Kongla additional district health medical officer but i Dr. Liza Karmuti MCH kila pelong ya ke Shillong Shillong press club ban pensyai patpa halor ke jingpang ban ai Tika iaki Khyllung ban lat ni ke jingpang babon. Habakren Shikilat Pathai Kubor, I Dr. Kongla, I belong the Additional District Health Medical Officer, Ilapan Shai, Halor Katong Jung Sorkar Pading, Ban I Tika Nakabenta Ki Khyllung, Ban Light Nabon Ki Jingpang Ki Bala Ban Kata, Ika Koit Ka Khia Jongki. Ni kwa bangin yo lut hi kena baro ki bampat pendep ya ka routine immunization. Bakin one ban pendep ya ka immunization. Namar belai nilai I bah ka por badan ka klam COVID. Bun kilong kami lagi kilong kapa ki akutien manwan si ki jaka ba I inject lagi day ha ki centers lagi health centers ki sub centers ni ki day ha po ki BHMD sessions ni kadung ka session site ba ki Shillong ki thau ki akutien banwan ba kani cha jing akutien kala pu jing I shibun nakaliang jong ta ka pa khia ba kani ka kenti tentang mai teli district ha po Meghalaya Bahap banle ya kani ka intensified mission Indradhanush. Nakaliang I Dr. Liza Karmuti, Kyntu ki paipa bikin ban pendap ya kaching ai Tika, pneumococcal, nakabenta ki Khyllung bat kumjuru kilong kami ki ba armen. Ni nakapor napahapok ke district ya Kyntu ya kilong kami bakin wan bat pendap ya kita Tika ya ki Khyllung. Kumju iru ya kilong kami kiba armen bakin pendep ya ketika joki haga por ke badai lela bonsil because kadang kini ka khalam covid nila dulu ya kijing kita kijing shania joki beri la dulu ke bekiting ba banwan chakhamat bagi mudur bagi ai kataka covid vaccination ki Khyllung handai kampat don kum kata ke kebangi penbi ke vaksin ke pertama ke ditangka pneumococcal ya ki Khyllung dan nata kada ting ki dan kita kajing snow ting kajing snow bam shai ba kadi ke inject mudur ba kadi ke injection covid dan dalada day ba kapoi kata injection covid happy Khyllung ni sa pentip nama ka sarkar do menta kadang ai tang hado ki khatsan snam shejong ti ni kwa ba kilong be ba kidum dan kata kajing snow pair kajing snow kani kadi routine immunization ka balaju ai na do menshwa kiru kilaju wan ai man kapor the porba ki ai ki inject ngisi ong lada ai ku mi ka penta si don getting shit the lada don jing shit ngila ong ai pendi na da paracetamol then dre kimdi ban snow bagata batang bayo jing shit Khyllung ki no bun sini kilawan ai ka baning kong ka penta na ade ka ba ka balai bede ki mansu nomor ba yang bakishit Khyllung tikandi kadi kecik shit jogi berkiyo ro kadi tang si asmi daladi ku to kada wai ka melisho ini ki Khyllung ki badang kha hadu arsenal kide gilawai jongi lada kimyo kataka Tika pura kanja ayu ki ni so kadang kwa ban kerpa ikimi pa banwan chakhamat ban ai ke injection namaki Khyllung kidun kataka hop makin yo ban iada yeladi Nakaliang I Dr. Yainis Kem Mauplang, I Bedeiru I pediatrician, Jong Ganesh Das Hospital, Ilapan Shai halor ke jingpang ban ai Tika banyada negi khat artli ke jingpang. Kita ka artli ke jingpang kiba dei gidau jongka jingyap jing Khyllung tagide ka TB ka meningitis ka pneumonia ka diphtheria ka jerhoxol dan ka whooping cough ka Japanese encephalitis ka tetanus ka polio kanyang persit jing penhiar jing pangsten yakini ka artli ki jingpang ki khot ki VPD da ka thareng kemun ki vaccine preventable diseases Dak daw ni Tika nila ban ai jing ada kini Khyllung bakinum yo akani ka jingpang lada ki yo ru ka intensity ka dunano te kini ki kumbaong I mamne lada ni ai mi Tika lani immunization vaccines kila kidon ki Khyllung ki bala ban jing shit te ki mi pa kimne ban ting ba ong alayo jing shit na tada ngam ni ashu Tika ba no Tapi ni kumbaong imam ni la ban ai paracetamol syrup but kani ka jing shit kalong normal kalong ka reaction jong ka individual body kidon Khyllung bayo kidon Khyllung bamyo te lada ki yo ru kani ka jingpang
kamlong mungkin ni kibi jingpang baka ne slim nang apa singasi ka jingshit ka hiarno. Sebab ipi Khyllung ilong immunize, i develop ka immunity.